Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na ka bynta ka nursing bad paramedical course kaba la ithuh da ka Indian Nursing Council. Ka bai admission kaba duna tam bad 100% ka jingïoh kam. Phi lah ruh ban apply da ka education loan. Hadien ba la ïoh lum ïa ki jingtip kiba thikna ba ki dkhot ka seng Hynñiewtrep National Liberation Council ne ka HNLC ki leit dawa pisa na ki heh spah bad ki nongtrei sorkar ha Ri Bhoi District da kaba byrngem pynïap lada kim ai. Ki pulit ka Ri Bhoi ki la pynlong ka jingkhynra kaba jur lane ka counter insurgency operation ha ka thaiñ Ri Bhoi bad ha kane ka jingkhynra ki la ïoh kem ïa u Pyndap Makri ba la suba jur ba u lah ban dei u dkhot ka HNLC. La kem ïa u na Lad Quinine ha ka por ba dang leit shim ïa ka pisa ba ki dawa na ki briew. Hadien ka jingïoh kem ïa une bad lyngba ka jingtohkit bniah, ki pulit ki la ïoh kem sa ïa u Larry Pynkmen Nongshli na Umtyra kaba hap East Jaintia Hills District. Ka jingtohkit bniah halor kane ka kam ka dang ïaid shakhmat. Ki pulit ki la ïoh jingtip ruh ba ka seng HNLC ka dawa pisa lyngba ka WhatsApp na ki heh spah bad na ki nongtrei sorkar kiba dei ki Khasi. Bad ki la byrngem ruh ba lada kim siew kin pynïap ym tang ïa ki hynrei wat ïa ki bahaïing bahasem jong ki ruh. Bad ki phah lum ïa ka pisa ha ki khynnah samla kiba don ha kane ka jylla. Ki pulit ki la ong ba ki samla kiba shah kem ki shu jynjar kai ïalade katba ki nongïalam jong ka seng HNLC pat ki dang ïa muja ha Bangladesh.